kinoi lam bamdai ki trai mulok harilom garo kila kentho jur halor ka kaipot balawan ra da ka council kata ki Kyrtong ki bertemu bani aireng ha ka election MDC sya GHADC kin hap don ya ka Syrnod scheduled tribe ha ka por bagi tap Kyrtong bani aireng ha ka election ka banwan ka balabu banlong ha ka spotarik uyayong arajar arpunriu. Da ka bakenno baka council kamla ban thau ya kum kate ka jat Kyndon kila ong baka jing thau ya ka district council la kadosai da laipongot ki khot baro but weipat basusi daulat kila ong ba arpo khandai tli ki seat ki de ki unreserved but ka bor ban wan ra ya ka bha lani ban penkala ya ki Kyndon riti sensyar ka syong ha ka parliament. Da ka bakdo baka district council kamla daladi ban shna Kyndon ban hap don Syrnod scheduled tribe habat tap Kyrtong ban Ïakhun election kila ong bakala long ka jingyo rot yaki Kyndon ka riti sensyar kari India. Kila ong baka council kala penya chakamat yakate ka Kyndon klam ka jing menjur ulat balada ki Kyrtong ki syak khang ban yale election nakate ka Kyndon kumta anra sya Ïing Kashari. Shu halor ka electoral roll da ka GHADC kila ong baka niru ka syong ha ka parliament. Nalor kani kila ong baka don gabenta ya ki seng balang bat ki seng traimon sengobha ban kren habathau ya ki nu ki Kyndon henry baro ki jingdawa jong ki pat ki hap ha ka bor jong sarkar lani ka district council bat dei ban buramru ya ki Kyndon ka riti sensyar. Kumban Shukro baka Garo Hills Autonomous District Council lingba ka notification na ka General Administration Department haka khatnyo trek rumpang arajar arpunriu kala ong baka GHADC la thau haki Kyndon ka 6 schedule jongariti sensyar kari India na ka benta ban thau ka sensyar ya ladi bat ban yada ye ki riti ki dostor tenrai bat ka emlang salang ka sanyima sima jongki riulom kari lom Garo. Laong baka executive committee haka jia lang haka khandai tarik urumpang arajar apunriu hadien ke jia tai kala syem ya karai baki dekot ke GHADC kidai bandan ke Syrnod scheduled tribe. Kumta kat kum ke jing pentrai ya ki bor hapo ka paragraph khatway jong ke 6 schedule jong ke riti sensyar ke executive committee kala penbena bah ki election jong ke GHADC ki Kyrtong baro kidai banwan ra ya ki Syrnod scheduled tribe bala ai da ki bor badai pet jong ke sarkar jella. Shu la ang baka Syrnod scheduled tribe kan long ke badan kam ke bakong san haka por batap Kyrtong ban Ïakhun election bat ki officer ki bahap hapo ke GHADC kin hap ban pentikena bandan ketiga Syrnod haka por bajit benya yaki kot kisla. Habatin pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.